Hadian baka kubor kelas sedang ban sapriang ya ke jengkwa jongi Kynthei bani Bynta haki Dorbar Shnong bat ban yo lem ya ke hok kum ki senrang ha ke ban jiet ikirang ba Shnong ni ki saudara Shnong ban ngam jeliu Halor kani kapang Bynta kata yo UPCN ulai keren bat ki katu kat ningut ki Riewshemphang ki bela kam tip ha ya ke kam sensyar kadar jongki kasi kani ke jing dawa ki long kmi bat ki Kynthei badai ban itu no ada kaan ban sya no yaki bani Bynta haki Dorbar Shnong kam tam haka ban jiet ikirang ba Shnong ni ki saudara Shnong namar kum bakalong mentahi don ki Dorbar Shnong ki ba sya ki Kynthei bani Bynta haka Dorbar Shnong kat ba don pat ki Shnong ki bam sya satyai ki Kynthei bani don Bynta hapok ke Dorbar ni ban jiet ikirang ba Shnong chairman ka Federation of Khasi States uba John F Karshiyeng ulai itu baka Federation kala pak bun si ni ke jingtho syaka ki HADC ban penkelano iki an ban ailat iki Kynthei ban jiet ikirang ba Shnong ni ki sardar namar kiladon ki jingja baka Kynthei kala bat ia ka kam secretary Shnong bat wat kum kas im khna jong ka hima no bo sopho u acting im ka hima melim upa im aina manik im ulong ba hadu menta kahima kampat yo pediang setia ya kanu nu jingtho na kanu ru ka kenhun ka ban kerpat ban ailat iki Kynthei ban don Bynta haki Dorbar Shnong ni ban jiet ikirang ba Shnong ulong ru bala de don ki bawan ban dawana kahima kumusiem onam la ban ai mar dor ya kanu karai henrei un hab ban sngap ya ka jing sngo jong ki 1000 saus patli ki tam ki Shnong ki badan hapo uput usam jo kahima kat ba unong sat an uba pau khmat jo kejala uba VG Kynta ulong ba kani ke jing dawa ban ailat iki Kynthei ban don Bynta haki Dorbar Shnong kade kamat ka badang don hapo ke jing tian bichar jong ka Meghalaya High Court bat kum unong sat an uba mi khmat ika ke HADC ulayo ke jing betha ban file ka affidavit ban yeng persya namar kat kum kariti dostur tenrai om de ban sya iki Kynthei ban don Bynta haki Dorbar haka ni ka haka section haka definition ka section 2 haka D ka batai hangga Dorbar hima baka di benlong sisian sisnem te habam yo ya ka Dorbar hima sisin sisnem matala bon snem bau khulu hajar unyo ban busngo ki bon ki jingai ki stop ka ra ki dik jingai pinlingo menin ngadan hamo ko siang akli rong ba Shnong ong mo siang ru kadi hapo kai mamle ngong kilong kumi pia kumno ni ki Shnong Dorbar ki ong ki Shnong Dorbar la kamdei ba ki ko along rong ba Shnong henry ki Bynta haka ya kren ya khana haka Shnong ka thao kani je ki po molai ting yu i kilong kumi ki mi ban ya dai kirang ba ban tem mi ku ka ji khlut bi ki pulit bi ki CRP tu ko bat la bon sien ni kamau haki hartal jong ka jingile estate ki thu khana ki babun kirang ba bakimi kilong kumi la jong ka Bynta ki le tenga so haki babun ki Shnong hapo ai mamlem ki long kumi ki le Bynta le si haki babun ki Shnong shawil kamde baki kwa ban orang ba Shnong nama kalong ka ba yaki ban bat ya ta kam nirung lai sim ki kam Shnong kam dong ki Bynta ba per bon sien kade ka kam miet kam yong ka banya pania khlat youtube ya syo ya dat ya kulmar te ban om batur di long bi kata ta long ko be balai ki ong rang ba Shnong kim ong ngam Kynthei Shnong rang ba Shnong balai ki ong rang ba Shnong nomor balai rang ba subu ja ka por men miet men yong ki Kynthei kan mi se Kynthei Shnong mo ong fi te balai ki nadu ki men barem kila bu ki rang ba Shnong miswali ki ong temen Shnong nomor balai ki miswali ki syong no baki senrang ki bom dan teman ju yo Shnong Dorbar te hadin kata te ka banang ya ke puat kum kalong menta haka hima meliam kinu ki bala ki senrang ki bala palat e prasnam kila banjit rang ba Shnong te nomor balai kam tai kan kariti dustur kam sya tapi nadu kimen barem mah baladu kimen barem kila suj la syuar bukan deus senrang banyalam be ka Shnong ya ka sensyar kadar ko Dorbar Shnong hi
long ta kan ka ngam yo i bakan poi sudu tau puat tong balomba nakalian jungi dengan nom pediang be lis ni don kambek kum bakal long min barem kan pensa penne hi bukan itanat hi ki peteng gi badang wan ro manomi yalam baklare dan re yaman ta hi ngaso baka an ladi ben penbet ya ni ka an jo ka hima melim ba kan lilang ya ki long kumi bani shimbenda kariti dustur bon ki ngai i hagini si ki bon ki kan tho lai pujat hanrei kumu brio bulangam jeliu kumu wei bulangam jeliu bula sangkelek lesi kin kindit kinok sngap ya ka i ka banga ong bawat ha ka kerdan siem ru la mi kilong kumi bat kata ngalap ha ka hima nobo sapo ben ba kalik dorbar ha ka hima sha west kasil sitai carang blang ngasiam hangta ka dorbar ngalap itai long kumi besong senda upa iem di ha ka benengkong nang mut le si di mo di maka dik sin yo kia hang tu kia long dorbar tu nganang mut le si di men kemi jong i po iem pusi anda pun itu sibet kiong namar bos im kena udang kena pelak nak akpo jing kini ban simti ka kam la pha di ini kimi kamut i parane men juga kemi banwan ban sim ya ke Bynta kum kas im kena kata barang cha mata rak spo khat sanskan maki up ya ka jing i jing long ramba jung sim kana jing tho shphang gane ka riti ka dustur jongi pat balai ka long kme msha ba kan wan che dorbar te namda ya shukwa ban let shaka minor karam gane ka bangi tho msha a khasi tenet states that ka akor khasi ka khang ban kini ka yar Kynthei ne saithma ha dorbar which means that the khasi tenets prohibits a hen to crow ban kini referring to a woman from raising her voice in the dorbar because as per the belief of the tribe anda kini ka yar Kynthei ka parthai ru lawai which means that when the hen crows, it means that the world is nearing its end. Te hendai karan sakawi ka jing perkhadu kalomba ka white so ka sang ka barshi ka knya ka kriam baro ka jong rangba ka Kynthei tang ka lum ka kencho ka bangamut balong ba hakapor hendai thai when it comes to political kini belong political ki kam ka dei hi ka kam jong long kha te shushu ka bade ka Kynthei ka de ka nong lum ka nong lang ka nong ri ka nong sumar ka kam jong kha hi ka dan lak jong kat kum ka jing su thu jong kat kum ka jing tip jong ba handa in thai ha balong dorbar balai ka Kynthei kim ju sha ban wan dorbar karan goi ka daw kong san namar ba handa in thai hapa balong dorbar pinsiam ba kadon kata ka jing od ka jing nam ka jing doi ka jing phirat bat haba kadon kata ka jing od ka jing nam lani ka jing doi lani ka jing kirpat lani shwa ban long no ka dorbar handa in thai ki khen hi balada ka wan ka Kynthei ha ka dorbar ka jing perkhat jong khasi hinlai ka long badal da ka long kmi ka wan dorbar haba ka don kini ki jing doi jing phiran lasi namar ba ka dei ka reu Kynthei bar ka don ka jing trot bor ha ka bormel ka bor phar ka bor prakhat kala banyo ki jing stom ki jing pang lada ka dei ka ba pon klong kala ban kta ka dei ka don ka jing trot ka bormel bor phar kala ban kta namar ndai thai hi phinap khain ya ka ni ka nyam ka rukom hi kalong side by side ba ka dorbar te mensuali ki sim lani ki ngaju komang ki doloi ki berkhoi ha ki long dorbar long ki kalong associated lang makanyam sisen hi ba
kalong kumta nasi dena takadaw bakadang ka jingkhang ki Kynthei bakin wan Dorbar bangin ya phai pat ska riti dustur kumba phitip hi hai himamaliam hadu menta manne kibaya jiet hi Dorbar Shnong badang buni Dorbar Shnong kidang jiet betang deki riurang ba ban jiet ki rang ba Shnong namar ba phitip hi kat kom ki riti dustur ru namar ba kai himamaliam kai tuku arta bakaniam ni ngasoban pun kamaru la don ru ki ying bisyar ki bala dem rai hakikat tu kat ni ki hima haka ba ki la batha ki la rai ba ki longkemi ki don hok haka bi ji dong ba shin te ngasoban ong ba sakawai ka ba lesi ki disi council ki khlampoi prakhan ba wan ngahap ai khubulai ka hima langrin ba ka hima langrin haka rule jongki kila define hangni haka definition seng longkemi seng samla kini ke himalang rin ke badang shawas ka hills kila ya kila jam shakhamat hakaban itu ya kini ki kanhon trekam hapo kasno katha hapo kaima ke badang sa kalong da hapan bhasu igini ki kandot namar habatai pat ka ikakam juki habatai para khamshairu kanungot naki kidon ka Bynta ban don lang haka ekstip Dorbar jongka Shnong namar kumbakan ain uksa kidon ki Shnong ba ki arngot naka seng longkumi naka seng samla kilong ki dekhot jongka ekstip Dorbar jongka Shnong ki bon Shnong kila sang yale kontamu te ngaso kapor kala I kasa hakini ki MDC ki MLA jongka himamaliam te to ki MLA tangam ngam nang ban ong re haki MDC ngaso ban ong ba kadawa kapor yaki bakin syong kini keren ya gani nama ki demaki ki penbek ya gani mo nama ban kaliang jongka district council tak idon kam kala ban codify nakapuar sakapuar kumbakalong menta ngampat doi I bakin don kata ka jingki Halor jong ki Dorbar Shnong ba kindon kam no banye jiet langbat Kynthei ba chandra na isu I tang social media bagi nakpo Dorbar Shnong maulai kilit pen sngosha kasih loton mas district council hoy ka kabiang tang balomba nyihab ban penya nyihab ya thir hai kani namar ngem dei bangin syurai kerki menta namar kani kadai ke balak don nadu men barem ngem dei ban penja ya kariti dostur ki balak don ngi men barem hoat ngin kami ke jengkelah tang ba swapania chata ni don kampat ban yo jingmut pat nak ibabun teli ki Dorbar Shnong bat ngi yui kat no jing don kam ya ka Shnong ya ka seng samla nomor ladap hik pun kupor langi ki seng samla pi pun kupor langi ki longkemi kini ki long ki sipai ki nong yada jong ka Shnong ka thau ka raj ka hima te hendri Halor kani ka jingdawa pat jong ki longkemi khamtamu lamba Shnong badun buram jong ka mulai iba SD khongel bo raso ba kadan ka jing shonia haba ki dawa ba ki longkemi ki dei Bynta ka jing abandon ka Dorbar Shnong ban jit lamba Shnong te henry kata ka jing dawa lese ka kadang long raso kalong premature kalong kloi palat namar ba kaladon ka case apo High Court of Meghalaya ka badang long pending Bynta Halor ka jo ka subject matter kata ka case kadai ka kong Anita Sandram persya ka state Meghalaya bat khalwei ngot kiwei te hangta ka district council ka long mamla ya ka bangalami ban represent ya ka district council ka jingdawa jong kani ka kong kalong ba ban pendam ya kita ki sections ki badan hapo kani ka Milim Act of 2007 te kita ka jing challenge kari ka Khasi Hills Autonomous District appointment and succession of CM deputy CM electors and Rangba Shnong of Milim Sameship Act 2007 but ki rules 5 etc ki badan hapo ka rules of 2015 bashna katkum ka to ka Act of 2007 te ngakwa balong ne ba kani ka case kala dan hapo High Court
bat ka jing dawahi kadi apo division bench kani ka jing dawahi kalong ban straight down ban penya bi kini ki provision jong ka melemak ki bakhangla di ki Kynthei ban don Bynta ki Dorbar kini Dorbar nomor season pe kini ka melemak ki ka peni be ba ki dei ki tangki longkpa ki bala ban simenta la Dorbar Shnong ne Dorbar rat ne Dorbar sim te ngaso ba ka high court kam simput penkut ya ta kam bat manga kumu plida jong district council kat kum ka instruction ka bangayo na ka district council nga yeng bat nga penksan ya kani ka Act of 2007 jong ka Millennium Act kani ka Millennium Act of 2007 te kat kum ka instruction bangayo na district council kalong ba ngi devan file affidavit but ban challenge bet namar ka age-old custom hi kalong manum sha kilong kame ban don Bynta hagi Dorbar te yakani ka kam ka high court ka pass ya ka order hakani ka challenge yakani ka Millennium Act kala sothu ba karon ka jingai khandian pan purkut ikani ka kam namar ba apo high court hi ngala ong kamlung ka basuk pan penkalai yakani ka ain namar ba lara penkala apo yakani ka Millennium Act ba ikani ka rules kan kata yaki hima salonsar namar kidan lakajong ka custom kawai ki hima kadan lakajong custom kidan ki hima basha ki Kynthei don mamsha tela si larang imud nada dan ka ta ka jingtmu ban penkala ihaban perkhat there must be a societal acceptance ban penkala kini ki ain ki dustur ki ba ne na du andai thai te shushu ka high court te ka kala ai ka hukuma ka afunyo tarik banayo pra arfoi ha ka ba ka high court kala thungi we nong bisar odon buram itai kong rethelda rambai by the chief judicial magistrate but ini kong in long no kumi mediator iban khat ya boro arliang lasi ki paiba kumjo ki bakwa ban take part hata ka mediation namar ba ka kam ti ka belong serious ba but ngimla klet hakani ka perthai ba manta ki long kmi hi ki wan shakhman te khindiat ngam shuang ba kani ka kam hi ka dang sa teng lasi kata ka jingdawa jong ka Maulai town Dorbar ngasngu ba hadin bikin yo sngu ikani ka jingkran ka jonga ba ka high court klapha ikani ka kam pan kala yakani ka ain jong ka Millennium Act shaka mediation committee ka bala khle da chief judicial magistrate kong rethelda rambai ngasngu ba ka Maulai town Dorbar so sien repeat kadai ban lej hakmat kadai ban lej simenta akani ka mediation kamut ba kandon ka jing khangla khai namar ba menswa po high court kalong ba larangi thuhi ban wanra kanono ka amendment ani jing pankala kat kam ka jing soviet jong district council hata habhi ban khod ya barkhoi ki balong ki bade ki stakeholders te laraka molai town Dorbar ka laraka sokwa lese kadai ban dawai kani ka kadai ban lay khmat kani ka mediation committee bat ban ai ki jing tho ki jing ta kata de ka linti ba manta ya manta hi ban ong ban lay dawa no simlem ne ban dawa na ka district council ha kani ka por le se ka kam ka long sub judice apo ko hnre ngamong ba kan don ta ka jingwet lara dawa ka jing penkala nga so ya ha ya ka jing ong jong we ne ki rangba ba ki ni ki Maulai town Dorbar ki dei bani dawa no simlem ya ka ni ka jing kwa ka jong ki nga so ka tar ka long hi but nga so ba ki dei ban lai hakmat ka mediation committee ru ban simenta ban don lang ta ban dawa ke ba ki kwa ban dawa